hakat banang ni ki Singapore ki jingja ki ba itu itau ki la jabe hakalek sodong jong kaperthei haka ba mennen pila sakhi ya ka jingwan jong jumai bat kumju ka jinghap jong priya ubala he lakat kum ki soplong ki sop hareng kila leng shop haki benta ba pher jong kaperthei hanre samanta kasni ka jingja ka bashir khei ka bala leng shop biang ya kari ka bak para marjan bat kari fran ka bade ka England ya kari England mentala sop lut dang da utha ka yor bar ben bha ha ka ba ka maryang ru kala shusop tangda utha suda menta ki briu kila shusa kut bej haki yung kisem ki jongki ki khun ki ti jongki ru kimla shu banle chaki jaka pule puthi ki jongki bat ha ka baya dei ba ka te ka jingwan jong tha layit thuru ba ka jingben jong tha la kwat kumba hadu sanpho centimeter bat ken mau menta ka sanpho centimeter kam dei shu ka badang stang kala dei ka barben bha kumta na kalyang jong kibriu na po kari England ka baya de banpe ya kalan jong kamaryang kila ai da ka warning ka bating e bha sha ki pai ba ki nong shong shnong ba kimbit ban mi klumar shabar yo kumno re ki yo e ki chingpang ki bashir khai bat une utha omba osop tang ya kari England hanre ula purru shakiri ki bapara marjan jong ka ri England kinthop ya ka Scotland ka Ireland well bat Northern Ireland une utha ulane mentala palat shitayo bat lai thuru ba udang ne be sa kumba shitayo hakisni ki por ki badang sawan bat kumta menta ki briu ki bahayeng hasem jong ki bawat tang ya kabam ka diru kila syam jingkurden namar bakas tok jong kiru kalalun bat ki briu menta ha ka bayade bat ka umru haswa bakin sya jingshat omban se baki haptong tang da utha ubana sabar bat ki sasyat ha ka ding jong ki bat shudun bok ba umdan mano manoru ki bala men saw jurne ki bala yap ha ka te ka jingwan jong upria